Ka samla barim ka kwah ban wan phai wat hadien ba ka la don la u jong u samla ruh. Khublei paralok samla Aphira Pura na ka Aphira Channel. Mynta ngin kren katto katne paralok kiba peit ïa ka Aphira Channel ki text ïa nga na WhatsApp ki ong ba Aphira ngan leh kumno nga don ka samla. Hynrei ka la ïehnoh ïa nga ka la ïoh samla shawei. Hynrei mynta pat ka la sdang ban text ïa nga, ka la sdang ban phone ïa nga, ka la sdang ban thlia ïa nga ïa kane katai. To ai ïa nga ka jingmut kaei kaba nga dei ban leh ha kum kane ka por. Ngan ïalang biang bad ka lane ngan ïaid noh shaphrang la ka jong ka jingim. To ai ïa nga ka jubab. Mynta ngin kren halor kata ka phang da ka jingïarap jong ka dur ma. Mynta kane ka dei ka khun kynthei jong i mei, ka dei kaba bhabriew, ka deng ka ksiar bad khlieh bad kti bad kjat. Nangta pat ka don ki sopti kiba rem, kiba i mei i pa i thiah na showroom. Phi pat phi dei khun shynrang jong i mei, nangta phi don tang u mohkhiew, u sping wait, bad phi phong da ki jaiñ lilam, kiba thied i mei da ki jaiñ batat batat suda ïa phi. Nangta pat une pat u dei u samla, une pat u dei u samla jong ka. U samla ba thymmai jong ka. Phi dei samla barim jong ka, une u dei samla ba thymmai jong ka. Te mynta na ka Aphira Channel nga kwah ban ai jingmut. Ka long hi ruh kaba dei, bad ngi dei hi ruh ban leh ïa kata. Ba shisien hi ba ka la ïoh samla shawei ka bha ba ngin ïalait noh bad ka, ïaid beit noh shaphrang la ka jong ka jingim. Phim dei ka tiar spare jong ka, phim dei ka dieng shaiñdoh jong ka ba kan pyndonkam ïa phi kat kat ba ka mon, phim dei ka jaiñ ka nep jong ka ba kan shu kylliang ïa phi, shiphang ka kwah ban kylliang da uwei, shiphang ka kwah ban kylliang da uwei. Em, phi dei khun shynrang jong i mei, ban peit ïa ka ïing ka sem lashai lashisngi, ngin wanrah ïa ka jingkylla wat la ka dustur Khasi, ka pynjemrngiew ïa ngi ki shynrang. Mynta balei nga ong ïa phi ka bha ïa ngi ki shynrang ba ngin klet noh, balei ba ngin ïaid noh la ka jong ka jingim shisien ba ka la ïoh samla shawei. Namar balei, ha ka ktien phareng kita ki don ba ka don ka kyntien kaba ki ong hot and cold. Kata ka mut ba phi ha ka por ba kane ka kynthei, ka dei ka kynthei kaba jrong shñiuh mo kane ka kynthei. Ha ka por kaba ka kynthei ka ïa ïeit bad ka ïa sngewtynnat bad une u samla, kan ym kynmaw ïa phi, kan kam salia ïa phi. Hynrei ha ka por ba bad une u samla la jong ka ïa dom lane kam ïa sngewthuh jingmut, kan wan sha phi kan ong, hai, phi long kumno? Ni sngew kynjah, balei phim ju phone shuh, balei phi leh ba heh mynta? Ha kaba kut, ha ka jingtlot, ka jinglong shynrang, ka jingtlot, phim pat ïoh samla shawei, phi text ïa ka, phi phone ïa ka, phi sngew tmang, phi sngew kynjah, ni sngew kynjah ïa phi, ni map ïa nga, I miss you, I love you. Hynrei ha kaba kut, ynda kane ka kynthei pat ka la ïa bha ïa miat biang bad u samla la jong, kan sa ïeh noh ïa phi bad kan sa leit phai sha une u samla la jong. Ynda phi text kan sa slem reply, ynda phi phone kan ym shim shuh, ynda phi send message na WhatsApp ruh kan ym view shuh ïa ki message jong phi. Nalor kata na Facebook ruh ka la unfriend, namar balei ka la ïa bha bad une u samla la jong, ïa phi pat ka la klet noh. Haba kut hi phi kum u paralok jong nga, phi shu long kumno, phi shu dap da ka jingsngewsih, phi shu dap da ka jingkthang mynsiem, shano shano ruh ym poi, teng teng phi la kmen, teng teng pat phi la sngewsih. Bun ki shynrang ki kynduh ïa kum kane ka jingeh, khamtam ha ri Khasi. Nalor kata ngan ong ïa phi, don shibun ki paralok kiba peit ïa ka Aphira Channel ki la text ïa nga na WhatsApp, nga la ai ïa ki ïa ka jubab. Hynrei hadien pat, namar ba kim lah ban leh ïa kaei kaba nga kren na ka Aphira Channel, ki sa kut hajuh shi hajuh. Haba kut ki shu buh emotional status kaei kaba jia ïa nga, balei nga long kumne, ni sngew tmang, sngewsih, sngew jynjar ban im ha pyrthei. Hynrei ym dei ba ka mano mano ba pynjynjar, hynrei dei ma ki hi kiba pynjynjar ïa lade, namar ba kim treh ban leh ïa ka kam kaba dei. Nalor kata, namar kata ka daw nga ïa phi paralok ba ïeit jong nga, nga kwah ba ïa phi ba shisien ba ka kynthei ka la leh thut ïa phi, kaba ha hi phin wad noh la ka jong ka jingim, ïaid la ka jong ka jingim. Namar balei nga ong kumta, ka daw kaba ar ka long ka trust issue. Shisien hi ba phi la shem, phi la lap ïa ka ba ka la tam shawei, ynda phi ïalang bad ka ruh phin ym lah shuh ban shaniah bad ka. Sa shu ïa dom shi ïa dom, sa shu ïa tharai sniew shi ïa tharai sniew, teng teng da phone ym ïoh lane don ba busy ka line, phi la ong pat, ei, phi la phone noh ïa u samla jong ka. Kumta kam don shuh kata ka jingïadei kaba sngewtynnat lane kata ka jingïadei kaba teh song. Haba kut hi kan sa wanrah ïa ka jingim jong phi, kan sa pynhiar arsut ïa ka jingim jong phi. Na kata ka daw shisien ba ka la tam shawei, bha ba wad da uwei, khnang ba ka jingim jong phi kan bha bad kan suk kan saiñ bad kan palei mynsiem ka dohnud jong phi. Kaba lai, balei nga ong ïa phi ka bha ba ngin ïaid noh shaphrang. Phi i ha ka jaitbynriew jong ngi ki kynthei ki la don lypa bad lum, bad wah, bad spah, bad phew, bad ïing, bad sem, nadong shadong ki la don lut. Hynrei te mynta pat nalor kata ba ki don, sa ïa u shynrang ruh ki kloi, ki lah ban kylliang kumba kylliang jaiñ. Lada phi long ka jaiñ jong ka, mynta ka kwah ban leit sha u ruh ka ïoh, ka kwah ban leit shane ruh ka ïoh. Phi pat phi ïoh kaei, ka lum ruh phim don, jaka ruh phim, ka lum ruh phim don, ka spah ruh phim don, ka ïing ka sem ruh phim don, phi don tang ka um mohkhiew bad patlun jot ba wanrah na ïing i mei. Te mynta kane ka kynthei ka don bad spah bad phew bad lum bad wah. Hynrei bad u samla ruh ka lah ban kylliang katba mon. Phi dei ngi ki shynrang hato ngi tad haduh katta se, ki shynrang Khasi ki tad dor haduh katta se. Na kata ka daw ngin pyneh ïa la ka rngiew, ym dei ban ailad ba mano mano ban shu lehkai lane ban shu leh mynleh kane katai, em. Ngi dei ban eh dohnud, ngi dei ban leh ïa kaei kaba dei. Na kata ka daw paralok ngan ong ïa phi, kane ka long kaba bha na ka liang, na ka liang kaei ka jinghikai na ka Aphira Channel. Shisien hi ba ka la tam, bye bye. Te shuh shuh ngan kren ïa phi ba don ki paralok kiba text ïa nga barabor kiba don hapdeng ka jingpule, ki ïakynduh shibun ki jingeh haba ki don hapdeng ka jingpule, shiphang ka samla ka ïeit, shiphang ka samla ka leh klet. Haba ka leh kumne, klet beit ïa ka, focus beit ïa ka jingpule jong phi. Katno ngut ki paralok ha por ba nga dang leit pule nga shem ba ïathut bad ka samla, phlop bad jingpule, haba kut ka samla ka ïoh leit sha kiwei sha ki kyrdan kiba shalor. Une u paralok jong ngi uba kale u sniang pat um pass shuh ïa lade ruh, shu sah hajuh shi hajuh ïa lade, u pep skul noh sdon lane u pep noh sdon ka jingpule ruh. Ngam kwah ïa phi ba phin leh ïa kane. Ngi donkam shibun ki shynrang kiba rngiew, ki shynrang kiba stad, kiban wanrah ïa ka jingkylla ha ïing ha sem, ban wanrah ïa ka jingkylla hi ha ka jaitbynriew, hynrei mynta lada ngim lah ban teh lakam ïa la ka jong ka jingim, shaei ngin poi? Na kata ka daw, na ka Aphira Channel, to ïa rngiew, to ïa leh ïa kaei kaba dei na ka bynta ban wanrah ïa ka jingbha ïa ka jingim jong ngi bad ban long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jaitbynriew hi hadien habud. Khublei shibun paralok, samla Aphira Pura na ka Aphira Channel.